Hatu fiju kmi la di hagi kmi, but geli ya ke geli. Ngade mano, who am I in reality? Ke ke baki parot jonga ki perkhat shpang jonga. Nangta ke ba hayeng hasab jonga ki kmi lenti nanga. Ke baki yo I hapo jong ko social media Henry haka jingsha haka real life ke jong. Namar kadang kata ka jingma ka ba pun ba ki bru ka ba kim ju ya kran. Ubru uplut bon ya ka por jong ban persyang ban penyade ya de bar ki par. Hado ba po to pot ba kimi tho sho ilade. Baki long ki kani kam jia tang haga jisngi leni tang haga shiklimar Henry ka jia ka wei karong hadin jong ka wei pat ngani thu phi ka wei ka jingi tho kana leni ya ka wei ka jingi ya ka wei ka jingi sha bangin sang tho sha ya ngani banda kat no ngona pranji phi ki bala I thu leni ubajio I yo ni mrat da video I tho apo jong comment section udi uta haktem pharangi khot u chamelia kum ki par ki jai mrat lani ki par ki jai jing thau uni udon ya ka jinglong ba kerpang ba a special gift ula ban bin kala ya ka jong karong lada usyong halorong usiap ukula rong thik kum usiap lada usyong halor jong gasla ukula rong thik kum gasla lada ukiu usyong halor jong udeng ulong thik kum ka snap jong tu ka deng ka ba usyong lada upech ka beneng karong jong ukala ban long thik kum ka subeneng haba uyaj upenya day tek kat kum kata ka aka ka badan saudong jung kani kalong ban yada yu na kita ke nong shun ke jung kai rap yu ba un la im na ka khti jong kita ki nong bam yu bar kat ba yaj por kiski uni u chameleon usngo sarong ela ka jong ke jing la jung but baro shijing im u im ya ka we ka jungmut ba kata kalong to pen ya day ya de bat kita ki saudong jong pi Lani tolong pi tek kumba kata ka sabon jong pi ka dawai pi pinlo. Kisnem gana yai par unai ula trim ha kata ka komban penya dei la dei bat baro. Ula trim ban penya dei la dei bat ki wedo ba long try show hanu. Bat ha ka we kisni don ke ka ba phla ba ka bacha. Ka ba pengkelal ya ke baro ya ke jingim jo. Kat ba ulang yai hapin jong kata ka khalau uyo iya ka we ka yet kimi. But ukiu halor jong kata yet kimi ka ba heba hakaba sedang at the beginning dan ka ba phla Henry haba ukiu halor jong kata yet kimi upet bar tip shu ka ka ba ude manle namar haga sen ka bandang kong uyo iya kata ke ka ba umpat jo menom nuru dan sla dan kandau dan kandro dan mau dan ding uba ula an pentobot ilade dan kaba ula ban pengkeladur ilade kadon tang kawe kadur bat kata kalong kadur kajong uhi chameleon kata por udap da kajingting umpat ju kendo kum kane kajing menom nuru kajing jong namar baro si jingim utip ka garong ba unsekala namar ka kaba don saudon jong kajuyat hoyu kane kade karong kajome dane kane kaba mediman le Henry mentapat dan bayalan tiyo dan badan saudon jo dan nong pekai dan kiban pertho boju habar hangta tang mau marwei hangta udap daga jingklumar uklarong sipang kumni sipang kumtai sipang rong jerngam sipang rong petho sipang rong stem sipang rong yong sipang rong sao sipang rong umso bar kumta ter kata jingkla jo ukalong sipang klik klak upersyang ban wat ia kata orang kepada tebok berkata ke ba uyo I upersyang ban wat jongno kene kede Henry nele katno kala kata kadur kabatan hapok jong kata yet kemi kam sanga ban pechio haga sen kaban kong ukmi tho ya ke ka maba upunlut kat kitu ki snam jong ban longkum kita ki badan saudang jong tat hado ba itho shu ila ka jong karong ka met jong ka knyu ha ta por uklong snam ukende ka jingting ka tapyu bat shwaban sep kasngi uta chameleon uyap no hantahi namar ba kinong shun ki bam deni ki penyapi namar ba ulong batlot Henry namar ba itho shu ba ulong berkat bau ring mensim yang tak jing ring mensim ka khado ju ka we ka jing mat berkat ka wan hapo jong ka jing mat uang kum ni ngala pelut ya ka jing jeng bar sikatu banlong kum ki we hado pa ngalaklet ha ka jing sha bangalong we
Ladangi pai ha ka psychology katan ka way ka terms ka bagi khot ka identity diffusion. Kani ka identity diffusion ka jia haba kibru kim skau tho yala ka jong ka jinglong ka jong ki. Haka jaka bagin kimi yala ka jong ka dor, yala ka jong ka jingit, yala ka jong ka jintmu ki wat ban penyedai ya ka jing himenti jong ki way. Kilong kat ba ka jim ka yalam. Haka jaka bagan bakin yalam maki ya ka jim jong ki. Kat ba yalam ki way, kat ba ong ki way. Haka ba nangkong kim skau tho bakalong ba pher. Haka jing shangan ni tho ipi bakai imlang salang jongi kat kemen ya kum kini ke jepru. Ki biru ki khot ya ki upiat. Lani uta uwe ubala ban penya delut. He is friendly. Ki balak ban penya delut. Henry kata ka jingi dei. Henry lada kata ka jingi dei kadai ka jing it ho jupi. Kalong ka ba mapa. Pi sangat ban keli ya ka jing keli ka ai kata ka jingi ka janga. Pi stang ban keli ya ka jing keli ka ai ka bangale deban leban penhun ya ki wei. Pi sangat ban keli ya ka jing keli ka ai ka jing kwa ka janga. But pi sedang ban keli ka ai ka jing khmit lenti jong ki wei. But kumni suki ka jinglong masisha jong pi ka jakno. Haka ka jing penhun jong pi ya ki wei. Ka jing isha ka long mapun ai ki bru ki long kum uni us hamilian. Haka jakatre ki long dakung wei. But ki perlok ki long dakung wei. Ha social media ki long dakung wei. But ki bahayang hasan ki long dakung wei. But ki imlang salang pat ki long dakung wei. Ki kup ya kata ka dur kebabun tat haduk ba kila klet ila ka jong ka dur. Don ki bru ki ba jet ban im ya kata ka jing ban pesau nat namar ba ki kwa ba penhun ya ki wei. Don ki bru ki ba jet ya kata ka kam ka ba kim scout nat ha kata ka rokam ban penhun ya ki wei. Don pat ki ba ngap jar ya kata ka jing kwa jong ki namar ki ting ya kata ka jing syak kentat. Don pat ki ba penlut ka jing jong ki biya kata ka jing scout nat jong ki wei. Henry hang ni ka dong ka jing. Haba hi persyang ban penya delut. Haba hi persyang ban pen ya day bar ki eki baro ki dan saus pi. Haka bak haddo pemya day bat no. Haddo but haba hi persyang lut habaro to fit in everything. Pim long shu ue la day. Ubri ubaklanya day utu ubala ban pende ya delut bar ki beru baro. Henry ubri ubaklanya day utu batip ya la ke jong karong ka chung. Walada omdan ba manjur. Walada omdan ki bathap ti ya kata ka jingle ka jong. Namar ka jing tho kam de kata ka penyed kata ka jing penyed delut bar ki baro. Henry lalap halaka jong ka norim ka baskem jong ka jing ka jong. An kali pia ka wei jing kali. Lada baro ka jing himin enti ki jano. Lada omdan ba bishari pi. Lada omdan ba kantho pi. Lada omdan ba itho ba pilong wei. Ngan kali jing pi pilong wei. Hatta fitip namar ka jingjia ka basngau si kam de kata ka jing syak kentai daki we. Henry ka jingjia ka basngau si tam ka de ka jing kentai lade kham slam hadu ba phila klet ba philong we. Kan mau uni uch hamilian ule kumne banlai im na khti jong kimrat. Khna ba kiwe kinam bamyu. Henry umla banlai im haga ta ka khlimat ka ba undo ilade. Bona gi bru kile yagane ka ju man la kasngi. Bona gibru ki bale yakni ke ju man lagi khliman haka jim joki ki pen kala ila ka jong karong man pen sngau bhalut ya kita ki ek bidan sau don jongki kat basuki ki do no ya kita ka rong ka sha ka jongki kumta war pen lut ya ka por pi ban pen ya de lene ban pen ya de lut bat baro namar ubru wa shim ya ki we bat ki rong udo no ila ka jong karong bat khatdo ka si ba phitip ya kata ka rong ba sha ka jongpi ka de ka jing stang kabasisha jong kajing kajopi. Minsa kendo pihak bibat ki video. Tad harap berpor. Bye bye. Stay safe.